Omdon ubriu ubayo ye ka jingkha no Blei haga jutang barim. Omdon weru ubriu haga jutang barim hapo jong jutang barim ubayo ye ka jingkha no Blei. Nagata daw haga jutang barim omdon ba khot kerpat yo Blei aba kopa. Kaniktin aba kopa kamdon haga jutang barim. Namar gani ga khtin aba kopa kade ga jingkang jong gito ya ke bala penkha no Blei. Kashai kaktin aba kopa kade ga jingkang jong gito gibru ya ke bala penkha no Blei. But haga jutang barim omdon weru bru penkha no Blei. Nagata da jutang barim gi khot kerpat gi khot ge kerteng jong Blei di gi babun ja ge kerteng kum u Jehovah Jireh, Jehovah Shalom, Jehovah Shammah, Jehovah Zetkinu, Jehovah Rapha, but leniu El Shaddai, El Elyon, leniu Adonai, but Jehovah Adonai re jo leni Yahweh, leni El Olam. Bat kum dak ter gi kerteng babun ja jong Blei lene u Blei jong u Abraham u Blei jong Isaac u Blei jong u Jacob u Blei jong gi khpa jingi kata ga de ga language kata ga de ga kentin kata ga de ga jingkang jong kibru haga jutang barim nagata ga daw umdan ba khot kerpat yo pa yo Blei kumu u aba kopa wala nektin ga nektin aba kopa aba gadega ktin Aramaic gadega ktin Aramaic aba kopa aba murupa parupa so aba kopa ka language ka kentin jong kito kibala yo ya ka jingkha na u kiba wan no sembai ya ke bala penkha no ubriu le ni no ya kanega de language jong tu ubriu penkha no tu sembai ukpa janga so ukpa ipa janga I penkha yanga nagata ga daw ngadon ye go sembai ba ka jeans janga pro ngade ngahir peteng nei pa so ngata ga daw khot ye ipa aba ipa le ni aba ko pa de ga ktin aba de ktin arame so haga jutang barim ki bru kimla ban yo ga jingkha no Blei harene do bo khon Blei wan u Jesus Christ u ahengi yo mensim jong Blei u ahengi yo mensim jong u khon jo tangi to ki bru ki badon yo mensim jong khon ki bala ban yam man kerpat aba kopa tangi to ki bru ye ki bala penkha na u khon ki don ya u mensim jong ga jingting khon hapo jong jutang barim omdon weru bodon yo mesim jong jing ti khon ba khonu Blei umpat wan te kanega ktin aba kopa kade ka language jong kibru ye ke bala penkha do Blei ye ke bala penkha no Blei tangita ke bodon ye ne right ka hok ban kerpat ban keang aba kopa kenega dega kentin jong ki khon ki bala light loy kenega aba kopa gade ka kentin jong ki khon ki bala light loy naga an nagito ki kendon jong ki kimigi kpa ki lanega kendon lanega an jong ki kimigi ki ba pe yeki ka porba ki dang ya red porba dang khna habo briu la he habo khon la he don kamsho idagi anjong ya shu daga anje bagi kimi pagi habon ong yu ula tip yu ula nang yu don laga jong ula long bala lai lo na gitu gi an gi kanun gitu gi jimpen ya jong kpa kimi ngam ong bo un let manta ban le pop u le prasha kimi pa em ula nang ula don manta yela ka jong kato ga an haga do no jong so ula light na ki aka namar bola he so briu ubadon ubriu bala ban khot kerpat aba kopa de ubriu bala light loy tangki bala light loy kila ban khot kila ban keang aba kopa ubriu hapo jong ka jutang barim umla ban khot aba kopa namar
umpat pediang yu mensim jeng ke jing tingkon namar haga jutang barim ukhon Blei umpat wan sa hadin bo khon Blei lo wan ngi pediang yu mensim jong ukhon bat ngi doni ngi mensim jeng ke jing tingkon na gata ga dam ngila ban khot kerpat apa kopa Blei ker khu ngi se kendo ko fat ke video